alai si Shanghai layo ban khanglat ki BSF ye ki nongtuh ki ban nabar kari katkum ki khubor na po Jammu per Kashmir la ong ki border security force BSF ki lala da ka jingjob ban khanglat ka jing thumur rumtu jung ki bari lengba u international border haka army sector ha Jammu layathu ki he sipai nakaling unong aikten jung katnat sipai BSF ulayathu bak sipai BSF kilayu i bakiladon ki bayait na ki banta jung u international border ha arni sector ha kamed jung ka snewblay ha ka por khandai steng menmit ka kanhon ki sipai BSF kalapan ibor persya ye kitei ki bro ha ka ba hadin ka ne kitei ki runar kila set ye ki nrei nagaling ki sipai kila pen phai kala ye ka jing set ha ka ba ka ne kala pen longi kitei ki runar bukin lek phai biang syaka jaka bakiwan unong aiktin jung ka BSF wala ong ba ka jingli thuet yi ki runar ha kitei ki benta kadang ye peteng hadu menta hadu menen ka step hnrei ka ba dei berkane hadu bala tho yi khubor la ong ba om pat shem lap din aa hashwa kata khandai tarik jeleu ki sipai BSF nakaliang ka we pat kadron ka bala pen her pat nadin katei kadron ka bala lek phai biang na arni sektor ha Jammu per Kashmir batle ya tho shushu bah ka nyau tarik jeleu ki pulit bat ki sipai BSF kila set ya ka wi ka drone ka bala kit shibun kitiar ha ka ba kan ne kala penlong bala yo kurup ya ka song jong bom IED ki bala tap ha ki tiffin box hakan ha chat sektor jong ka Jammu kuble shibo